Nadu badang red, usngau leran yala kajong ke kerdang bat yala kajong ke kemi. Tang syok sngau ya ke kerdang Samuel, usngau kumba kibreu kirhi benya u. Ha ka jingmut jing perkat jong u, kata ka kerdang, ka long kum ka kerdang jong ka kemi hakipor barem. Bun sien, u Samuel ujuri hajan ka kerdop jong ka skul. Bat mi syuk ban lek kai bat ki paralok, hadu ba ki kemi kipa jong ki para kena. Kiba pongjan pa kiba standard kindalek nyo. Wat haba uyaj ban lek pai sayeng na skul ru. Ujuyaj kampaji nalaka kemi kenang ban omdon batip bakadai ka kemi jong u. Kamnang ban kran ketien parang. Kam ju pendon kam make up. Bat kamnang ban lek style kum haki way kiba yoi yaka generation thamai. U Samuel usngau baka kemi jong u. Kadai ka jing penlek ran kiba krautam haka jing im jong u. Uju perkat. Ngakwa ladangan la bat penkela yala ka kemi. Bat wat yala ka kerdang Samuel. Kisnem kiyat u Samuel ulahe bat ulah kela. Ha ka jaka bat khot Samuel la khot no da usam. U Samuel ulayok kam ha ka company ka bahe. Bat menta ka jing im jong u ka long kumba ula juang nut nadu dang red. Ula long u bacop bat sa jangai nala ka jong ka kemi. Hadin bun snam, barok kita jingkan mau, kilawan pai kensan, namar barok hayeng, kilapan bor ya u, kiba hayeng hasem jong u, kijuong, menta ba pilakamay bat yok kakam kababha, wan yalamno yi imay ban salang bat pi, balay pi busa eka kemi haka jingduk, bat pensa marway hakata kayeng kabarim kabajot. Henry u Samuel tip syu kumno ban le. Kumno unwan ra ilaka kemi syakane ka jaka kababha bat kabaruspa badon tang kiba standard ha kaba u Samuel usa. Ka baki brugin ong habaka kemi ka day na nong kandong. Ka baki paralok kiba yatrelang bat u kin perkat. Lada kinwan sa yeng jong u. Hapdeng kini barro haka way kasngi u boss jong u ulakot ya u Samuel sa yeng nakabanta kakam. Kadba u Samuel udang syong haka kamera syongkai hayeng jong u bos. Ulayok sngau yung kasur na syapo. U bos jong u udang keli yalaka kemi. May kanu kasupti ngan pong. U Samuel ulasnyo lingo. U brew u balong he along han hadu kat ne. Wat hadin ba ulapoy sa kanya kakerdan kabakraw. Udang panjing mut nalaka kemi. U bos jong u Samuel ulami sabar. Bat wan syong lang bat u hakamera. Hadin kindiat por, kakemi jong u bos ru kalawan mi sya kamera syongkai. Kakemi jong u bos ru kalong kaba simple, kumju kum kakemi jong u Samuel. Kakemi jong u bos kala ai ha ukhun ya ka sopti rong li. Klem da perkat arsien, u bos ulapong ya katahi ka sopti bala ai da kakemi. U Samuel usngau pela batlingo. Kumno kat u bos u balong he long han, u hap ban kongu ya laga jong kakemi. U bos ulas ngutu ya ke kebadang yat haka jingmut jong u Samuel namar upay lengo ya ka kemi bat u bos. Uta u bos ular ki bat keli ya u. Pitip ne ya ka jingmut jong ka kertang jong pi Samuel kamut ayu. Nangta ula keli bat pitip ne manu balawan ra ya u Samuel. U Samuel ula jubab de kasur kebajam imay jonga isara. U bos ulayalam ya u sya kaduan bat ulaong. Compare katno kaperte kan kela temai. Henry hadian man uwe u Samuel don kawe kasara. Nangta u bos ula peteng biang. Ngampong ya ki jain na kabenta ka fashion. Ngampong ya ki namar haba ka kemi jonga ka jit ya ki rem jonga. Kasngew bangadang don kam ya ka. Bat kadang long ka benta ka bakongsan ha ka jing im jonga. Bat ngasngaw baka kti jong imay kadang don halor jonga. U bos ula ong biang. Hanga kata kadai ka jingkerku jong ka. Bat ka bapi neki we ki perkat balengan kuslay. Shipor u Samuel ula sngapjar. Kensan kadur jong ka kemi kalawan mi ha ka jingmut jong perkat jong u Samuel. Haba ka jujit ki janpong na kabanta jong u ha ka por ba udang red. Jupong satya yaki. Ujubrat no yaki namar u isi yala ka kemi. Tang namar ba u perkat baga kemi jong u. Kadai ka riu hendai balarem. Kamtip yaki style la neki fashion. Hadian katukan nepor u Samuel ulami na ying jong u bos.
Kadba Samuel udangnya ya kakali balik pai saying sa jong Samuel ulah ken mau man ka wei pa ka wei ka kentien ba bos ulaong kadang telun haka jingmut jong hadien man wei Samuel don ka wei ka Sara hakata ka miet Samuel ulah sngutu ya ka wei ka jing shisha ka fashion ka la ban rem kirukom ki la ban kella ka por ka la ban kella Henry ka wei ka benta kam jude ka barem kata ka de ka kemi Samuel ula lek pai salah snong ban yeshem ya ka kemi bat haba Samuel ula poi haying ula ong mei ngadei ukhun jong imei tang jong imei ka kemi ka tip ba ukhun isi ya ka Henry menta Samuel ula sngutu ya ka dor jong ka kemi namar ka jing shisha ka long ka kemi kam jurem ka kemi jong Samuel kadap ta ka jing kemen bomla ban batai kene ka jing tu khana ka dei chapang ka jing kala jong ka do nut ukhun ba isi yala ka kemi baro ngidon ka wei ka jing perkhat ka baret ta ka jing im jongi ka ba kibriu kin ong teng teng namar ka ne ka jing perkhat ngi siu le ran ya karukom jong ka jing im jongi teng teng yala ka ying teng teng ya ki kemi ki pa jongi bat teng teng tang namar ka dor bat ka jing yo I jongi Henry bunsien ka jing perkhat jong kine baro ka sedang tang na ka wei ka jing keli ka ba ki briu kin ong ladangi la ban weng ya ka ne ka wei ka jing perkhat na ka jing im jongi ka jing im kan long ka basuk shibun kumta teng teng perkhat ru na ka banta la de le ya ka bapan kemen shisha ya phi omban perkhat ya ka jing iben jong ki wei namar ka jing im ka dei ka jong phi ladai episode nat sengob like share but subscribe ya ka channel